What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Hadini od inam ki pajba wachong wasa hajang gak chait krang suri kawi na kitau inki suwari wa bananam ka wa em hawa ka chnong amlarem wadamat ki e chitom nei khang ya kaluti lai ka jat chagak chait dagi bor palai district ka West Giant Hills katu da palat subnai haro nei daw wa or ikenro wada chna hachru gani kaluti lai ka jan kamte ni gasngi UMDC ka war central u jam shaprang potam dalai lipat u yagani kaluti ka watip kam kashmelesh kor ka wada chna na do iporus im jain tiapur hai ni lai lipat u jam shaprang potam da ongu wagi pajba da pensingaw ki isngaw khia hajrong ikhang slem yagani kaluti klem le yi yagani ka kanro wada or nei baha na do or gani ka kanro ki pajba da saja ki walai tong lai sai than lai sum we hejo ipor da penduk nong baha ko yaki nei baha waki wo unki suwari myo alat de ki upen mkam ya kani kaluti we bun ki wachong dukan le do nong gi nei dawom MD ki wathet wapen ongu we tin haro ki boy kani kaluti lai kajat ko wada tip kam ko wi na ki dak ti sa nam ki long chwa man chwa udu udam ko la jia wam pen smart usumar upun khoin na jrong wa ipen sa ten wo pen khoi ya ka hadokat ni da pen artatin ko yaki ya boy em itmu wada muri hadin ihir lai pat UMDC khanau wada lai chem haro waka SDO ka amlarem civil subdivision wada khut ya lang ko hepor lewaji wada em lang nadu ki bor district ka West Jaintia u BDO ka amlarem CNR di blong ka chnat tourism ki bor polit ki triken ro hei wada ya kalam ya chem yumut ki wo le yi ra yi maria rang slap na jrong wo pun khoi na nei liang ujam chaprang potam da kentu ya ki triken ro wala da em ki isngaw lem prabru wo ya im ya kulang hakiliang waro to usumar we penne pensa ya gani kaluti yong rim kam jole kentu ya ke SDO wa kam ka wakre nei benta ki pajba to ule ko iwa bahatam klem pendem hagiwan ki bor da to ki bor yong kasan hima sima mantan nila yo ro ya kalat ban ya kendo ya i SDO jong ka amrem civil subdivision jengi man yakren halor ka chu ka kam bat ban yo ban kili portheu na i halor ka daw ka jingkhang ya ka lenti ya kichan kerang suri mentala pelat sau benai san benai te aga jing kendo bat i SDO i 8 pau ba aga jing hisha kim syam latmo ya ka ban penslem te nado bajia kene ka jing klem ka jing tua jong kana kenro ka bala penjot ka bala penjidaro ya kana kanti ya kichan kira don ka jing tmu na ka banta ya ka ban apan khoi ban pen bahaya ka ka bai la aero ya ka order ya kitu ki try jong tu kenro bagi dia ban pen khoi marmar andrai ke pat ka bajia ka ong ya thu ba na ka daw jong ka jing slap palat pot apo mekalia jingi ba chana ka thang wa jang tia jingi hakini ki sau san banai kala pelong ban sang ya no ya kata kam te nakaliang ka jong nga bat kini ki parlong ipan pau ya ka jing snop la ban tip ba ya kata ka jing hap slap hapo makalia ka bakat kino ki case ki badon sudai baik ka jing hap slap bad hang neru apa warjan tia jingi mentala sau san banai kata ka jing hap slap ka bala pelat wat ka jing slap ka por jong unawa ka bala pelong bakin chukhang sa ya kaneka lenti ya kichan te nakaliang jingi la kan tuju ri ba ide ya ka ban le no marmar bat man pa pang khoi no ya kana ka jaka khana bagan lon ka no ka jing kata asyu ya ki turis bat karpang ya kini ki trashnong ki trajaka ki badan bu ya gitu kan bagi dia ban kamai kadang petang ya ka jing kamai jak ma jenta ka jongki ngila boro ka jing kentu ya i SDO dak baburam ba ide ya ka ban le ya ka bahatam kum isyakri jongki paiba ban ila kentu i ba imde ya ka ban pendem dan ban sokom hakino ki political pressure jong kino ki kita self claim political masters re ban le yak babhatam namar baroar ngaru kum MDC ma iru kum SDO ka thong jingi kalong ban syakri ya ki paiba ban syakri ya ki imlang kasalang bat ni boro ka jingatoi i bakum kine ki rokom sim action ban shu khangsa da ki saupna sampanai khem dal AA am dai shu ban rang repeat ya ki bakum kine ki rokom bat nakaliang ka jong i 8 pau ya ka mensim ba in le AA no mardor bat sibet ro janmin kan salam no ka jingelang
baki bor penyak jong ka subdivision bat bakin lain check bang ya ka inspection nado o ADC ke SDO ang ta ki tourism nagaliang jong ka police apo amrem police station kin sala iban da biang ya inspection bakin sa ya ka report sya SDO ban ngi scam ba hakine ki sngi ki bansawan kin sala do murder bat ngi labu ro ya ka por ba lakumno kumno idon ka chik milan ti ba po upna di sembar kanya kalanti ya check ade ban plib yang nak benda kajing mentoy jong ki babon balang kublai shibon ka jingwan jong benda kasi hangne angkat bakine ki perlok ki ba de ki nong chang snong hang apo perang suri balang ro ki nong chang dukan badan ki dukan ki bagi kibu akan aga jaga ya ka jingwan kalong ban pentikina da bagi jong mat adin bangi op diang ya ka jing ot ka jing nam na kaliang ka jong ki aga jing ade bat ka jing sha khang no jong kana kalanti ya kijat ka bangi tiep kum ka smia leskor kalanti ka ba nado tipor men bari men baca nado tipor jong sim jain tipor ka kalong ka ek ka ba siosi kalong ka ek ka ba siodiao ba mentara sini la yo i da ba jong hikmat ya ka jing sya penjot penjulor aban dabiang jong kane ka lenti ya kicat ka ba hangi hi ka ban kong ka de ka jing sarong na kamta jingi nama ka de kalanti ka ba ni uba umen bari men baca kilabu aduk hindai ulang koma aduk kini kisni hoi kini kisni tela banyo i yang kini kimau yang kiba ala sta penbahapan handrai kalanti ya ka bariam kampat ja batang ki harum tela banyo i ya kalanti ya ka jingking mau ka barang le nangsa aduk menta kasni ke menta kasni la ya iro ba marchiteng nakane ka lanti ya kijak kalat put hi hiao nakadau ba kadon kajing tua kajing hap jong kane ka kenro kumba pila banyo i hangne kajing hap jong kane ka kenro hakini ki panai ki ba ladem ke ngimla ban ong na kanu kadau ba kane ka kenro ka hap no ndre ka tung kajing i kade namar kajing sna torti bat ka kajing shong senjor jong ka jaka kabala pelong ya kane ka kenro ba kanom shan slam ke kabar pat kalong ba hadin ba kane katenro kalatua kalong pat ke ba sngau khla namar na kaliang jong ki bor penyai jong ka subdivision na ka office jong SDO ban na ka office jong ka tourism ki lakhang no ya kane ka lenti ya kijan hakaba omsha shu yano ban yang lang ba kane ka jaka te sisin perkhat ni sngau ban ong bangila ban monjur bat kata ka jingle jong ka SDO ban khang no ya kane kanti ya kchat da ka jing perkhat ba kin pen khoi kane kin pen bahapat khang ban alat pat ya ki pai ba ki bayang hamtam ya kini kinong song snong ki badan ya ka banta ka bakrau ban yang lang ba jong kane ka jaka hanrai song sipat ba kata ka jing khang ya kane kanti ya kchat menta la palat sau banai duna san banai menta kam pen idak ba na kaliang jong ka bor penyai subdivision dan na kaliang jong ki trajaka ki badai ki tranjong kene kenro kinle bat ke pat ka bajia hadin nang ta kalong tang ka jing sosan tang ka jing shem lanot jong kine ki pai ba nang song ki ba i ngi kana jaka ngani thu pi kine ki perlok chingi hangne ka banta ka banong kong na ka banta jong ki kene kan ti yak ka deru ka ba ki yo ya ka ban le tong hamtam ha ka por telang kapor ka ba ka ka kham duna chikene ki thang jingi dia ban lai sai jain dia ban lai kit ban le kum ne ta lang ba ka badan thang ne harom jong ne ka wa dan adu balak hang pat ya kane ka jaka menta wat tang ban lai tang ro kim la shu ka bar pat kalong ba kane ka de ka jaka kum bangi tit lang ka de ka tourist spot benta ka bal ya ru ya ka jing itu ka ba kerpang na kalyang jong ka sarkar lang ba ka tourism department hanrai na do balak hang ya ka kala wanra ru ya ka jing khanglat ya ki nong jo kai perthei ba kin wan ya kin wan yang kin wan pe kai ya kane ka jaka ka bang tip kum krang shuri te haba ki nong jingo kai kim yo shu ya kalat ban ya ban yang ban wan pe ban wan jingo ya kane ka jaka ka bami nang ta kalong ka jing kta pan ya kine ki parlok ki jongi ki babu ya ki dukan bakin im kan doi jakpo la sau banai san banai manta kila hap ban syuk hang no ya ki dukan ki jongki perkhat se mapi atau kolong ka basuk sau banai san banai
ban chukang ya kidukan kiba ki im kamai jakpo kamlong ka pasuk ngasno pia ban perkhat ya ba hakine ki sau banai san banai kine ki parlo jingi ki mi na laying ban step andai ki ha balai phai pat shalaying jan mi rangkat bat ka jingjau umat rangkat bat ka jingno mensim bakin perkhat dai pat bakin sa ya lagi jong kikon na ka bantai ki brio ki bayo ki bakon da se kanam kra kila ya ka ban im pahu ban im pahai handai na ka bantai ki brio ki bakamai man step bat ba men mit kamlong ka pasuk perkhat shis ni nak bantai jing ki kalalong ka huge kalau dai ka huge burden kalau dai ka jingkit ka bakia nak bantai jing ki bakin duk kamai shis ni kano tam le sau san banai klem kamai da nyim don ya ka ban persya ya no namarngi ka jai benriu war ka dai ka jai benriu ka ba priang ka jai benriu ka ba jensur mensim ka jai benriu ka ba i ka ba buram ya kiwe ba ngi khmilan tiro ba da ka ju kor kom kiwe pat ro ki ba wan sa ka thain ka jengi kin i kin buram kin don ka jing pakhat ka ba kerpang na ka banta jengi nyim khanglat ya ka kamai ka ji jongno hila balya ka ba pimon namar pidon ya ka spa pidon ya ka ta ka jing la ba ka jing pat bor ka jong fi ban ngasno ban ong bangim don jing persya namar aba pidon ya ka bor aba pi kot kaspa jong pila ban shna wat ka tenro ka ba ka jing jong ka ka tenro jong kri China ro compare hanrengan ong ye pi ba lada kata ka jing riu spa ka jong pi ka dei pat da ka ba pin nyau beng da pin thambor pin ban beng ya kirit kiria pin ban beng ya ki nyut ya ki klang ki badon hatrai ka kenro kan mau ba yo ba ka jing te jong pi ya kenro kan nom per na ka jing te ya kenro babel perkhat bha sayisin bang akan tulung ba jong ne ka kubor ya ki badai jong ki trai jong kana jaka ngam tip ki dai ki ki wan nang no andai ko mang menang iburam ya pi ban ni pedang so bha ba pin wan kamai ka ji shane andai so bha wan le beng wan nyau beng ya ki paradok ki prasnam ki jingi ki balon kana jaka ki ba im ja ki im jinta ki baduk ki basuk ki sa kan thei ki basa khna ngakan tu sayisin ya pi so bha ban pen khoi no ya kana galanti ya ki jan gakan turu ya ka subdivision bagian semua bahaya ya ka ban pengkoi nak marmar ya kene kajaka kadang ipai bah ya ka jingsna ya kene ka kenro menta kala bambat ru ya kene kalanti ya kejan dengan tip kibor penyai ya ka subdivision kiyo ini am ya kene balada kiyo iru balai kisyo ngap man klem kren sa sisin pan ngakan tuju de pi da ka baburam Snobha le no ban pen khoi no marmar ya kana galanti khang ban ailat ya kini kinong song snang bakin yo ban leitang ban le di man penang kami ko kawa ban ailat pat ya gituris bakin ya kinjang bat kanyarat ya kini kinong song dukan bakin free biang ya dukan nang bakan nyarat ya kayo pat kamtang guna ka pathe ka baka hiar katan kahiran adu kata-kata ka jingkhang ya kana galanti kanang ta tangi kini mereka ta wat ya kayo am la remro aba gituris kim yo shuban wan ngisngo thu ya ka jingta ka ban nadong syadong dan saya sisin paru, dan semua ban penkan mau, balada himle ya kane galanti ya kejak ban penkoi pat ya ka, ban ai ka kajing ta marmar ya kini kita kan ro ban kin penkoi bakin pensnap haru ya ka, ngan semua ban ong bangin om ban se, bangin sami pai ba ban penkoi hi para lok kicengi kebadon ya kane kan ro kebadon ya kane kajing te ka bahe, lada kajing temu jong pi kalong ka basngur, semua bah ban i ya kajing skur mensim ka jong pi da ka ba pin sumar biang ya kana ka jaka ka ba kala jot ka bala pra ban ailat pan banginya imlang ina kiulang hakilang paro kublai shibun